Bad ngi sngewthuh ba ki la bakla naduh ka sngi kaba nyngkong pynbeit, ai lad ban pynkut ïa kane ka investigation bad ïeh ïa kito ki officer wat ktah kiba la leh hok ïa ka kam haduh ba kan da dep ka ter, haduh kan da kut ka ter. Namar lada phi ong ba phi pynbeit, hynrei phi pynkheiñ pat ïa ka hok jong kine ki officer, phi violate noh ïa kata ka term of contract, ka long pyrshah ïa kata ka hok ka jong kito ki officer. Nga tip kito ki officer ki sngewrem haduh katta katta. Namar ym don daw ei ei, la shu weng beit ïa ki. Phi dei ban pynshai. Nga kylli ha katu ka sngi ka minister, ngi don ryngkat bad i General Secretary jong ngi Bah Adelbert bad i Bah Heaving, ngi kylli hato phi la ai jingthoh ne em sha kito ki officer ba peit, namar ba ngi la lap noh ba ka don ka jingbakla, wat sngew ei, ngin hap ban weng noh, phi ïathoh kumta? Em. Weng beit. La seh ban leh kumta tang ba don ka bor. La seh ba phi sngewdei seh kumta. Hato ki briew, lada dei ki briew kiba shu suba kumba suba u Deputy Chief Minister jong ngi, te mut kito ki lai ngut ki la shu suba shah sniew, dei ne ym dei ne? La shah suba sniew. Kumba suba u Deputy Chief Minister, u ong ngi mad kito ki lai ngut ki dei ki bahaïing jong ka VPP. Te lada u paidbah u suba sniew kumta te shano ka burom jong kito ki lai ngut? Dei ne ym dei paidbah? Namar kata ka daw ngin hap ban ïakhun. Ba ym lah ban pynjah burom ïa kito ki lai ngut ki officer. Namar kata ka sorkar kam don pat da kawei ka lad, kam don pat da kawei ka lynti, lait tang ban thung biang ïa kito. Ba kata ka dei kaba ngin ïeng skhem ko ki paidbah ryngkat ka jingkyrshan jong phi ki paidbah. Namar kumba nga ong, phi long ka bor ka jong ngi. Phi long ka bor ka jong ngi.